kulang ba ka tian ka jo ban trying ka kulang ba ka jing pen im ye ki ban don kam ni ka jing pen im ma ka pa ban kum juru ka ban kam ka jing pen dap ye dau men sim ma khut ye ki ban don kam ni ban pen dap ha ka pa u blei un le ye ka ta ban ki bom pa yo ru ye ka jing pen baptis ka jing klei dau men sim ma khut ye ka pa u blei un sa le ye ka ta tang ka wi ka long ni ya lap chwa ha ka pa ni tu ai chwa hallelujah ko pa ngawan ka ma jo me ha ka ker ting ka jong trai Jisu lyngba ka tian ka ba im ka jo me trai nga te nga kum ye ki bo shaitan ki bo jing dum ki ba don ka ni ka jaka kat sha ba yo smell ka ni ka ting sawa ka ni ka po kanunu ka man sim bo man ka ba pen mat la ye ki ba ni trai nga te nga kum ka ting ka jong Jisu ba na se ban nga ker ka snam ka jo me saudong ye ki ka jaka ba ki ni ki bangai ki briew ka man sim ka koror Baroh ki snap ki yo smell ba ki yo mat ye ka bo ka jo me ha ka ni ka bo ka jing pen kya ka man sim ka jing pen kya ha ka me ka jing pelat ko drai nam ta ka nu ka jing te Baroh ha ka kerteng ka jong Jisu na se ko ma la ong ba ku nu pelat long bala pelat de siang ieit no da wan sim ma khu jo me ye ka ktian ka jo me ka ni ka bo ha ka teng ka jong drai Jisu amen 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 u blei ula kran ya ka sni ka ba khadu va choman wan ru kata ka ba kudu om dei tang ka sing ka ba khadu ti ka ban ta ka ning kong ko mang le yo I hang ni ka dei ka ta ka jing ya lap ka jong u Petros hak tu ka si Pentecost hadin makala ya tuai hak tu ka kamra ka bahane u ya tu ya ki tu ki briew ya ka e ka ba u blei u don kam ban le hi come on ka jong blei ka de ka ni uwei Baroh un yo ya ka jing pen im uwei u briew u de ban tip U Jisu ba u de utrai uwei u briew Baroh u de ban poi shamneng ketika ta ka mon ka jo blei nan ta pa haba la yo ya ka jing pen im u blei lyngba U Jisu u kwah ba mangama pi ngin long ki ba klan ya ka jing long men sim ki ba kiu she jong ki ba she ham yo tra